Kublai perlok perjor sesin biang hapok kane ka video. Te ka jinggli ka ba mi menta langba kane ka video menta kesengi kalong. Hato balai ka polis departemen ka parlaban kem yau to breu uba bernge mansiat daga kon bat bomba shot yau to driver ka balaji serpi dang hakine kisingi asngi baladep. Balai hidup menta kampat non kano kata ka hukum alane ngimpat yok kano ka kubor pala kem yau to breu. Kane kala pensat shibun ya kipat ba jong ka jalami kalia ki yo iya kane ka jingle ba he jong neu breu haka ba berngem bersit bat shop bat bom kat ka telaga tim ya ki kentin ki besniu ya neu driver sumo. Haduk menta ngimpat yo I ba ka police department ka le ai persya ya neu breu. Ka shuong bala depan register da ka sumuto case persya ya teu breu. Henry haduk menta empat yoi bakala depan kem yau teu breu. Bun sin ngi yoi lada jia kino kijing ki bala pelong da kiseng phalang. Lane lada le da kino ki riu pat ba kibarit kibaria. Lane kita ki iseng phalang. Lada kile kino ka an ka terikam kloy pha. Kloy ban kem. Bat tang hapo arpu saw kan ta la ban ong lane tang hapo chisngi ka police department kala de ban kem ya kita ki breu ki balai ya kino ki kam. Henry yang neu breu menta la kat no sngi menta. Empat don kano ka kubor balapan I bala kem ka jing pen slam ban kem yau tayu breu ka lapan bitar sikat dai yau pat ba ang pen arta tin shu yau pat ba kani ka la ban don ai shilandet kumba pat ba ola de ban pen pau hapo keresan social media I kumba ka an hapo ka jala jongi ka no shiliang palan ka trai kam tang yau barit baria kat ba yau baris pa apat kam trai kam satia kumboong uyu ensun wat ka anya kamat kaspa ka kamat ka pet matla kani kalau urlong shisha benta